Mari ko. Mi mama ko ung. Mi mama. Mari ko. Mari ko. Mari ko. Mi mama. Chamo. Vamos. A buscarla. Chamo María, huevón. Marico María. Ya va. Por aquí, ven. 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 Acompáñame, ven. Ka jingkhynñiuh jumai ha Venezuela ka la long sha kaba i shyrkhei haduh katta katta. Ka la lyngshop ïa ka thaiñ Shitulup ka North Central Venezuela, kaba la pynkhyllem ïa ki spah tylli ki ïing bad ban pynkylla long ïa ka nongbah Caracas bad ïa ka Port City kum ka jaka ïaleh thma kaba i shyrkhei. Te lada phi kwah ban tip kham bniah, sa sngap ïa kane ka video haduh ban kut. Bad wat klet ban share, like bad subscribe kumjuh ïa kane ka channel, khnang ba phin ïoh ïa ki news update ki ban sa wan. Ka surok bah bad ka airport bad tynrai jong ka ri ka la ïoh ïa ka jingpynjulor kaba shyrkhei, kaba la pynlong ïa ka sorkar ban khang syndon ïa u na ka bynta ka flight paidbah bad ban plie tang ïa ka plane ïarap. U President ka US u Donald Trump ryngkat u Secretary of State Marco Rubio ki la kular ban pynpoi mardor ïa ka jingïarap kaba la poi 150 million dollar na bynta kito ki briew kiba la ngat ïa kane ka lanot bad ban shna biang ïa ki jaka kiba la khyllem. Ka Acting President ka la hiar madan ruh ban ïakren bad ka IMF na bynta ka fund kaba la poi 200 million dollar. Katkum ka jingpynshai ba thymmai na ka Acting President, haduh 164 ngut ki briew kiba la thikna ba ki la khlad noh ha kane ka jingjia. Bad palat 971 ngut kiwei pat kiba la mynsaw jur na ki thaiñ bapher bapher ki la kynnoh ba ka jingïap ka la kiew syndon sha ka 188 ngut, katba ka jingthwet ka dang ïaid shakhmat. Ka sorkar Venezuela ka la pan jingïarap mardor na ka kynhun United Nations ban pynpoi ïa ki kynhun search and rescue team. Vino allá los próximos. Acá está todo un perrito conmigo, está buscando más personas justo cerca de donde está el perrito. Gracias a Dios, acá está un perrito y seguir llegando a las personas que están en esta zona. Se llevan un niño, lo sacaron de este edificio, no sé cómo se llama, yo sé que es uno de los aquí de Ciudad Caribe. Están sacando más gente, están heridos, gracias a Dios están vivos.